Te ka jingburom ka lok jong nga te imat. Ngam shym lok shuh ha pyrthei. Ong wanrah ka sha ruh wanrah, wanrah ka ja ruh wanrah. Pynkhem syngkai ruh pynkhem, pynkhem tyrpeng ruh pynkhem. Te ngam ïoh lok shuh sha pyrthei. Oh, idea. Ngan buh jingkylli noh kawei kumne kein. Lada ka dei ba ka ïeit ïa nga, ka dei ban lah beit ka jingkylli ba nga buh nga. Da kata ka lah. Khnang ba ngan tip ka jingïeit jong ka, ka ïeit ne ym ïeit ïa nga. Ai kmie. Ai kmie. Oi. Ale ai na khyndiat. Sim, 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 teng tena. Balei kpa? Ai kmie. Nga mut ong kumne te. Phi ïeit ne em ïa nga? Nga ïeit kein, ngam ïeit phi, ngan ïeit ïa no pat? Te lada phi ïeit ïa nga, phi dei ban lah kane kawei jingkylli ba nga buh nga. Kaei kata? Lada phi ïeit ïa nga ka mut phi dei ban lah beit. Lada phim ïeit, mynta ka sngi ka mut phi dei ban phet. Ayo di ma. Buh jingkylli ïa nga. Lada nga ruh nga lah jingkylli jong phi ka mut ngin ïa shong sah ryngkat. Lada phi ruh phim lah ïa jingkylli ba nga buh nga ka mut ngan ym ïa shong sah ryngkat bad phi, ka mut dei ba phim ïeit. Lada nga ruh ngam lah jingkylli jong phi ka mut ngam ïeit ïa phi. Suk suk. Hooid. Ap da pyrkhat nga khyndiat. Ha spelling. Buh ba kham suk leh. Spelling love. LOVE, love. Oh, good kmie. Ade ka ïeit leh. To buh sa phi ka jingkylli ïa nga pat, ngan jubab sa nga. Te kpa, ngan buh sa nga kawei ka jingkylli ïa phi. Te. Kata ka mut, lada phi ruh phi lah, ka mut ba phi ïeit ïa nga. Lada phim lah, kata ka mut ba phim don jingïeit ïa nga. To spelling. Te kmie, to ong te. To spelling sweetheart. Sweetheart? Hooid. Sweetheart? Sweetheart. Sweetheart. SWEET, sweet. HART, heart. Sweetheart. No, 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 no. Balei kmie? Namar ka jingspelling jong phi, kumba ngi la ïakut tang sdang, tang khyndiat ruh ym ïoh shoh ra. Te ym dei re, sweetheart. Ym dei re phi kpa kumta. SWEET, sweet. HART, heart. Sweetheart. Ong ïa i mei jong phi ban phah skul biang, tang spelling sweetheart ruh phim pat tip te kpa. Sot ei ka jingïathuh ngi bad phi. Ha? Te ka mut phim ïeit kmie ïa nga? Em, namar phi la ong hi tang sdang te. Ong mynse phi hap ban leit shong noh shingkur ringjait. Shu u lem. Kmie. No, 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 no. Ki leit noh ki. Ki. Nang leit noh, dei por shong noh. Shish, ka pat aïu kum kane ka. Shish. Eh, kmie. Ei, ka lynti ba ngin leit sha Mawthei pat ngin tip ngin ïaleh kumno? Oi, ken. Oh, kylli na kitei ei. Ïa. Ïa ei. Ïa. Oi, Treng. Oi, balei? Balei lei me wan khot ïa nga mynmiet? Me ong kaei, wan khot? Ngam kynmaw shuh me mynmiet ni. Ar bilor nga dih ruh. Tang ar bilor kata ruh. Ka khlieh te me. Ngam tang ban shu khana ruh ngam nang shuh te me. Kylli no ne lei. Ïa balei no ei no ne kyrteng. Ne lei, mynmiet. Nang shuh te me tang ïa ruh. Wa ïa ïa khlieh. Leit ïa khlieh. Ani, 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 ngam pat ju sngew ma briew ban leit ïa khlieh kumta te. Em me, ym dei me ba u leit ïa khlieh. U la nok palat te me, u la nguh ba khlieh shapoh khyndew kumto. Dei ha kata me sa ong ba u leit ïa khlieh. Ni miet nga la leit ïa khlieh. La wai ïoh leh me. Sis me. Long shynrang ïoh me hap leit ïa khlieh ka jaka sli nga don me. Me la shu pynjah burom me nga. Shano me shisha me. Ani kumta sli. Hooid me. Ani ni ni te. Bakla me miet da khot sha me la biang me ni ong. Ani du tak tak la long am ni. Hooid me la ni la rang briew. Te me mane mestep dang khi. Ani te ka met te me su bala. Leit ka kulai me met ruh. Hooid ka tu me met te me. Dei hok hi me ban long ta. Sawai truk trak. Ani tang ba khein ruh. Jingthiah ruh ngam lah shuh me. Ruh kata sih u leh. Ani nga te. Ïa leit lang prok bad me te ngam treh shuh me. Hooid me nga ruh tat las ne miet hi me. Leit bad me. Ngi leit bad bang samla me leit lang bad me leit duh samla sendon me skhem som. Olong tang ba. Ïoh phong juti me la su handsome. Te me ong kumno duh kynthei. Leit bad nga duh kynthei. Sangut sangut shi miet nga dang ïoh kynthei me ban ïakynduh. Wah. Muni ruh biang me. Storan dei ma mala sngi ïalam me. Me u ju kheiñ jemdaw sa mo ïa nga. Te tang i handsome i la jong mi kheiñ jemdaw me. To me mano ba maklar me ba bakla suda hi me. Long mi mo kyntai paralok na nga. To me to. Me ruh mo kyntai paralok na nga. Te me me. Peli me ruh wi sngi ïoh bakla kiwei paralok. Kat ïa nga men ïa kyntait te me. Men ïa kyntait sha? Ame shu ak me ta. Ni shu kyntai me to kan. Tang ba sa ai lang kawei kynthei li kawei li me song ngut ong. Biang me. Tam. Thei me la ïut me. Mar la ïut me. Me. Shi ai ti pun ïa. Mar kawei me. La ïut me shi tam. Li. Jai. Oi bit me. Apa ni, apa ni, ni me. Kawan arah. Oh, la ïa kren jong me. Apa ni senrang me. Ei ba, tang te ban ïaid sha Muthei ne ei. Phei mut leit Muthei? Leit lang ti. Mih hati. Hati. Mih hati. Mih hati. Hoi, hoi, jingkong. Phi mih le. Hoi, jingkong. Phi sngewbha na jingkong. Phi ïa slem hane le. Mih hati. He, mih hati. Kaya mih kynthei ma mo. Check ka kynthei doh lun. Ka. Tu kejeli, kejeli kawei kan mau. Mare, urku mare me.